Kali ko All India Radio Shillong ki khubor ban puli du Elma Arwar kimat bakongsan jong khubor mata ka step ka khatwai tarik unno opera 8000 arpho kilong bo maunu rem menteri rang badu kari Narendra Modi na ka benta bante ya ka New Parliament Building Hasan Sat Mak ning sngin pentikna uba retnik tong lingdo tangkhar menteri tat PHE jong ka jilla Meghalaya bon pendap ya ka jinte jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 hapo usnam 8000 arphulai nyok sangut yo COVID-19 thmai ha Meghalaya tang ning kisngi kot apu prangut baklat no uwei bat lek kendo nong nyalam kalian Persia u Dr. Mukul Sangma yolat ke jilla u Satya Malikpal bandawa penrekam ya ka ILP bat MRSSA ha Meghalaya ki khubor ki babnyam u menteri rang badu kari u Narendra Modi hining kisngi u labo ya u maunong rem na ka benta bante ya ka New Parliament Building ni ka yeng shong darbar ka bathmai Hasan Sat Mak ka badan ha Parliament Complex si da ka penlong da ka jingle anyam ka bakerpang ya gani ka jingle anyam ka bakerpang la sim benta da ki babun na ki nongilam nyam kibalale ya ka le nyam sarva dharma prathana ha ka por babu ya u maunong rem haba ajing kran hakan dikasni menteri rang badu kari u Narendra Modi u laong bakani ka jingte ya ka yeng parliament ka bathmai kande ban pendap ya ka jing ang nut jong kinong India ha kan dikas pas nem ka ba huai u Modi u laong ru bakani ka parliament ka bathmai kande ru ka jing sakhi jong kari ha ka jing shanya ha ki parari na maria kane ka jingte latre da kinong India ka bapen i ya ka jing long kawai jong ki para nong India ha ka bante ya ka ni ka parliament ka bathmai Menteri ke Sarkar Jilla Meghalaya ubaripe ya katanat PHE uba renikton lingdo tongkhar ula pentikna baya ka jingte jongka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 on pendap haswaban kut ke samai trekam jong Sarkar MDA kata haus nam arjar arfulaim uba renikton ula pentip ru bakani ke projek jongka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 kerangkam pisa sanreusan klur tingka walau menteri rang ba ka Jilla ukonat kes sangma ula dap like pisa sa apsan klur limba ke Special Assistance Plan na kabenta kani ke projek ule menteri katanat PHE jong Jilla ula pentip ru baka Sarkar Jilla kadang tre sitom na kabenda ban pinpoi ya kitolong haman la kithiwi ha Jilla hapo uno pra jong snam 8000 arpuar hadu andre hajar aspa andre funreungut ki kertong kila syajit kum kinong mi khmat claim dadan gejing khun syaki election panchayat hajila Arunachal Pradesh kibakan thup ya khandai puprangut ki dekhot ka zila parishad bandre hajar sispa andre puprangut kum ki dekhot ka gram panchayat Katkum ke data bala pemilih da State Election Commission hin kesni naki aspa sapu atli ki constituency jongka zila parishad sispa sapu atli ki constituency ki nek chakajing thap vote nek election bat naka prahajar sispa nyop santli ki gram panchayat constituency hin 2000 ngonong biang 6000 ruspa nyop hotli kinjiet ya ki dokhot ki gram panchayat limba ki election kajing thap vote naka benda ke panchayat lembar katanat municipal jongka Itanagar bat Pasighat kinlong ha ka apu atarik mentau benai ha Assam ka jingthap ya ki vote jong ka wat ka baar bat ka wat ka bakhatdo jong ka Bodoland Territorial Council kalakut no hinin kisni ha Chirang bat Kokhagral district ha ka jingpahara ka bapirking bham kidan hadu shispa khatwengut ki kertong ki bayakhun ha ka ni ki election jong ka ni ka wat ka bakhatdo ya ka wat ka baningkong jong ka jingthap vote ka lalong ha ka nyotarik mentau benai ka jingnyaw ya ki vote kan long lasai kisni ka khalatarik uno pra ka Ribhai Farmers Union Sonidan Circle hin kesni kalapin long ya kayo banpin i ya ki marap maryang ka jongki ya ka bala pingmi da kinong rep jong ka sinong Sonidan ha ga ni kesni lai dan langru menteri katanat karep karyang jong ka Jilla uba bante do lingdo kumukongsan lembat UMLA ka mau hati ubalong ru menteri katanat Fisheries uba dasekhet lamare kumusumbut kongsan uba bante do lingdo haba ajing kren ha ka ni kesni kumukongsan ula penpau ya ka jingero ya ka Ribhai Hills Farmer Union Sonidan Circle ka bala penlong kum ka ni kayo ban pinkil rensan ya ki marap jong kinong rep ka balong pat ka jingerap ya ki na ka benta benyo rensan na ka benta ki marap ki jongki uba bante do lingdo ula pentikna ya ka union bon sapinyo ya ka wake office jong kinong rap hasoni dan khnang ban pinsuk ya kinong rap kani ka than halor ka jingdon kam ka jongki kani ga dei ko All India Radio Shillong ka balam sipi ya khubor to mitang sap shwa ya kani ka jingpum lam Laitli ki jingblian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na ka jingpang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jingdak mat bat khmut penjingai iwei na iwei pan habai dan lang haju sait bhai ki kiti bat bata bhai ka khmat bat le kita bonsin tu minit relang bani le persya ya ka jingpang COVID-19 to mentangin phabian si khubor
ka jilla Meghalaya ka don nyop sangut ki bayo thma yo COVID-19 arpo prangut ki balakot no but uwe balaklat no COVID-19 tanghin kisni ha Meghalaya ka office UDSSMI ka lapentip ban kini ki nyop sangut ki bayo thma yo COVID-19 ha Meghalaya tanghin kisni kilam sang nyongut na East Khasi Hills District sangut na West Jaintia Hills District laingut na South Garo Hills District mar arngut na East Garo Hills District but Southwest Khasi Hills District but mar iwe na Riboy District Southwest Garo Hills District but not Garo Hills District ki arpo prangut ki bakot no ki long khat sangut na East Khasi Hills District sangut na West Garo Hills District laingut na East Garo Hills District but mar arngut na Riboy District South Garo Hills District but Southwest Khasi Hills District uwe ubaklat na COVID-19 hinin kasni uday ratip kerteng kum upurna Ramdas hindi po prasnam kakarta ubade na badan ka para West Garo Hills District kajilla Meghalaya hadu hinin kasni kadon kan 8,000 sanspa prapun riungut kibla yo COVID-19 hakaba sanspa prapungut kidangdan hakijing sumar kadwe hajar praspa prapulaingut kilakot no but shispa apulaingut kilaklat no Menteri Rangba ke Jilla Manipur UN Biran Singh hinin kesni ulapli ya ka shispa jingthia COVID block ha JNMIS complex ha Imphal East District haba ajing kena nakani kesni UN Biran Singh Menteri Rangba ke Manipur ulakentu ya baro akibatrai ha kijaka sumar bakintrai naru kaminsim banjakon ban pendu jad ya kani ka khlam COVID-19 une Menteri Rangba do ngalong biang une Menteri Rangba ke Manipur ula airu ka jingero na ka benda ka jingtrai sitom jongkini ki nongtrai ka koi ka khia bat ula benrap ru bak sarkar kan sepet ya ka jing e jongkini ki nongtrai ka koi ka khia ha ka suka port UN Biran Singh ula pleru ya ka Manipur International Textile Expo 8,000 arpo kabalalong ha urban hat nila kuti jong ka Imphal East kani ka expo ka bujulong bones ni hakisnam baladam henry menta lahap pelong no tangsis ni nakadaw jong ka jingdan kani ka khlam COVID-19 Unang kaliang Persya buat UMLA Kasen Kongres Dr. Mukul Sangma hinin kesni ulaya kendu ya ulat kejela usatya malikpal bandawa ban pentri kamno ya ke inline permit bat ya ke Meghalaya Resident Safety and Security Act ni MRSSA ha kejela Meghalaya habaklan bagla pathai khubor hadin kejing kendu ya ulat kejela Dr. Mukul Sangma ulapan pa ya kejing snotenat ya kejing aipor kejung ulat ban sngap ya kejing nawa jong ki nong song sinong kejela Meghalaya buat Dr. Mukul ulapan tip ru bola IT ya Siti haulat hakaba lemba kani ke siti uladawa ya ke jingdan kam jong pinjing pentri kam ya ke inline permit Dr. Mukul Sangma ulaya thuru bakin sapha sakawai ke siti sa Menteri Rangba ke jella ukonat ke Sangma bandawa no u ban pentri kam ya ke MRSSA ha ke jella Meghalaya kabalong ke jingmento ya ke trai muluk trai jella ya ka World Human Rights Day la rakhe hinin kasni ha ka pathai bora ko bai ka phang pedeng jong kani ka jing rakhe menta usnam ya ka World Human Rights Day kade halor ka khlam COVID-19 bat kilap ajing yana nakabenta banyo ya ka jingkot na uni ukhnang jingpang ubashir khai omtang ha kani ka jela hinrai hakari bat ka pathai hi bora ko bai hanong ba shillong ya kani ka Human Rights Day la rakhe da ka legal care lembat ka Department of Law nihu haringkat ka jinges nok tilang bat ka Meghalaya Legal Service Authority ha ka ba kilapan long ya ka webinar halor ka phang Human Rights Day kawalalong ha office sekam jong district bat session judge shillong UNA Khan District but Session Judge but Member Secretary jong Meghalaya Legal Service Authority haba ajingkran ha kani ko webinar ulong ba ko hok jong uriu shimet kade ko hok bodon kamtam ha ke imlang salang ha ka babaro kibru kiri benyo lang bat ban burom lang ya kani ko hok haka khubor hilaka jong ke Indian Super League ka balong hinin ka janmit ha padeng ke East Bengal Persya ya ka Jamshedpur ka jingela ka kalakutno ha ka jinge kha da marno langon da ka ne ka jinge kha ka Jamshedpur menta ka yon rupoin ne ke sansin ya khun ha ka bala job shisin ya kha license bat remno shisin kat ba ka East Bengal ka dang yo tang shipen na ki South Sin jong jingela ka ha ka ba ka rem license ba ya kha pat shisin ka Mumbai City ka dang don ha khli du jong ka mik khenpen ha ka ba ka yo khat arpen bat pat sa North East United ka playo khandai pon kajela kai minta kasni ka long hapreng ka ATK Mohan Bagan Persya ka Hyderabad ka banlang shimin janmir ha ka pon news ten kato ki khubor kilakot ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat ha ka por prabaji ni se so bat ka Delhi station na ka banta ki khubor ha ka tin hindi ba ka tin pareng kale ko All India Radio Shillong